te hakane ka por ka bantang wan lambiang shupi ya katu ka jinga tu khana shapang kane ka sturi shapang kini ki muslim bat ki kristan ho je kane ka pat ka bdang shudem ngala dep ka wan yathu hadu ka ba u isa kula dep ka ban the ki jingker khu ha u jakob bat hu isu te hakane ka por ka ka bang kwa ka ban wanra api kum kino kershan ki bi je ki jonga ki kita ki jingker khu ki ba u isa kula the ki jingker khu ha u jakob bat hu isu te lada phila ik ban wat phila ban shem na ka kitab Genesis kal nong ka bar phunyo phinlap na du khot ni kong lada pipule ter bat phin sa shem ki tak jingker khu ki ba u isak ula the ha u isu bat ha u jakob bat kide kini ki kanten ki ba phila ban shem ki ba u isak ula ter khu ye u jakob kumta tulong ba u blei unda ai hame naka unjer beneng bat naka jing sngat ka khandeu bat ka babun berhin na ukeo bat ka umso wan tulong ba ki pajlang kin ya shakri yame bat ki jaj penru kin ya dem krup hame tulong utrai halor la ki para bat tulong ba ki khun senrang ka kami jongme kin dem krup hame uta ubatim yame unlong ubala sha tim hi bat uta ubakar khu yame unlong ubala sha kerkhuhi te kine kide ki kantin ki ba u isak ula keren bat ula the ki jingker khu ha u jakob bat ki jingker khu hadin ba u isu ula wan phai ula dab de ki jing bitar namar u isak ru hadin ba ula te ba u jakob ula syukor ula dab de ki jing khnyu ka bakrau bat u isu ula keren bat ula ongru ba u jakob u de u briu ba syukor ula syukoru ya ke jing long men ke jung u bat ula syukoru ya ke jing kerku ke jung isak bat ula ong yelo ukpa hatu mem don shu te ke jing kerku bat u isak ula kerkuru ya u iso bat ki kentin ke ba u isak ula kerku u iso ki de kumne hakmi ke jaka shong sa jung me kan long na ke jing sngat ke khandeu bat na ka bahap ka umjer ki beneng ne cerong bat dal ka wajlam men imbat yala upara men syakri kan jeru habala yo job mame ba men pen khen ka lingkor jung u nala ka rendang bat kide kine ki kantin ki ba u isak ula kerku ya u iso bat hakane ka por ka bamta ngasngu thu ba kecingale ka don ka yin ka sem ka jungki u iso be da kata ka wajlam bat kwa ka ban penyam ya u jakob upara u jung u bat la ongru ke ke belajar po kan ke jing tu kana hadin ba u isu ula berngem bersit ye u jakob u isak bat ka rebeka kila lech ha u jakob bat ke li thu kita ki baro ke ba u henmen u jong u la dep keren bat ka rebeka kala ong ye u jakob ba un lech ban ri tengeno skaying ka jong u henmen ka u jongka syapo haran ubalong ulaban bat anda katu kan nepor anda u isu ula sedang ja kata kejing bitar ula ke banwan phai pat skajing kasem ke jongka te ha kata kapor jakob ro ula kongu ika ke bakar rebeka bat u isak kila batai bat ula leit bat ula mi na layin ban leit ban ri tengen skajing ke jong ulaban te ha kan kapor ke bamta ngam sham la don shu ki banta ringen sawan lampan saka weipat ka banta saka weipat ka pat te tangki ni ki kantin ka bakhandian kublai shubun